U executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council u badai pet ye ka building bylaws u ba Paul Lingdo menta ka sngi ka Arfsan Tarik Urisau ulapan pau ye ka Jingbam Pediang ya ka Meghalaya building bylaws jong usnam 8000 arpway bala menjur bat pelait da ka sarkar jilla uba Paul Lingdo habakran syakilat pathai khubor uloong bahaswa ban penwandur lane penbet ye ka Meghalaya building bylaws bathmai ladab ban yashong hadu kumbal laisin naga benta ban perkhat ban penbet halor katai ka benta hapadang ka sarkar jilla barka district council hakitei ki jingye shong perkhat ka ba laisin la penbet ba ki jaka ki bahap shaki benta ka municipal on page hi da ka sarkar jilla bat ki jaka ki balait na ka municipal kan dei bej hapo ka jingpej jingkmi jong ka district council henrei ka ba penlengo ya ka district council kalong bahadin ba ka sarkar klam da pentip aa ya ka district council kala shupha ya ka copy bala penmi ya ka Meghalaya building bylaws 8000 arpway ka bala ya pher baglabag na ka bala penbej lang hakite ki jingya kendo ka balai sin agenda no ka dei ba building bylaws kat kum ba la notify haka Meghalaya building bylaws 8000 arpway mut barangshan mentaka senam haswa ban frame ya kini building bylaws ba mai lakhat ingi segi jingelang daga Department of Urban Affairs atau jinglong chairman dan minister in charge nilai kedua laisin haka sin ka ba ningkong CM la don ringkat nang taki representative jongka Garo Hills, Giant Hills Autonomous Council. Di habar likely kini meeting ni akan baik ya kini gajing ke bifurcation. Kemudian ni pihak yang put rekam dah ke state government orang bahkan try hakini ki municipal areas, ki scheme areas, nanti ke Shillong urban agglomerate kini ke master plan area. Bat haki property kepada jongka government. Like nanta borok hak ke basak kepada area jongka autonomous district council. Hendai ke penlingo ini kalau beningkong, yaki minutes jongka meeting proceedings, macam lapan poin. Kabar nilasuyo kopi bala penmi yang Meghalaya building bylaws 2021. Kini ke bylaws bela permit daga state government ke per shibun nak ke ba nila da penyekran kini gilai tadi jinglang gum genuksa nadu mencem snem nadu arja ka khandai rajisha ke shitarik February arja ka khandai ke state government ka da notify ya bahkan district council kan don laga jongka bor ban issue ya ki building permission haki areas ki balat no na kitu ki bangla kedau meneh ben apa ko jongka state government ndalapoi pada kene building bylaws 2021 ke keteng jongka autonomous district council kum ke authority kami take tang haka benta ka bagi khat definition ke bamut ke benta ka ba akhbat do jong ke gazette kene ke benta definition mo te light nang ni haki PH ki bahadin mungkin melakukan syapang ke district council EDC bat ke jurisdiction ke jongki jingnya hap suitability jongki shnong kitau di kata ya kata mungkin melalui ai ke baar ke bakongsan kalong ba nalor jong kini ki jaka ki baka sarkar ko ong ba ka jurisdiction ke dan ke keti jongka labu sakaway ke proviso ke ba ni syan kepat ba bat kata kalong ba kenu ke area ke ba don sanpo hajar shaneng ya ke permission na banta ke bakum kita ke area ban sna building kan late cek ketiga ke buda wat lada ka don aka EDC area ke babut ba ki anjong ka urban kin jaka ke bade jong EDC area kin penkela urban area tan daka ni ke wai ke ba omba area kade santo hajar square feet macam ni. Nanti ban approve ya kini building plans, building permission applications jogi ba labu ba qualification jogi ban approve kini bendai ki
engineer bat ki architect ki bala don ye ka PhD na university rengkat suppose nam ke experience te ki bakum kita ki beri kimdan ki bakum kita ki beri kimdan ha megalia amte bah notice dah namdan te but ni expect by ki Pawajat li ki building applications jongi but an I clearance da kita ki beri te kini berohat kelong impractical but na kata hadir menglawan ra amta singi ye ni ka note akhmat jong ke isi kelarai ba kan kentaj mador ban reject into to ya kini ka building bylaws 2021 kat kumba la notify da ke Department of Urban Affairs.